Hallelujah ngadap dak jing kemen ke bakrau se isien ni ke por ke bangayok ban ye kren bat pi leng ba ke tien ke jong blai kamen sim jong asisa ke kemen ke sngo ba e ban kren bat ban yai kren na ke tien ke jong blai ban ai men sim ye pi ki ba snap ye ke tien ke jong blai namar ladap him yo jubab nang no ke dei tang ke tien ke jong blai ka balong ke jubab nam ta ke jing ke jong phi wanum liwat ike jubab na ki breu wanum liwat jubab na ka no ka lenti na no ka jaka nga kwa banong ifi baga jubab ka dan be tek tang na ka tien ka jong blai ka remedy lene ka dawai ka dei be tang na ka tien ka jong blai tane ta kwa banong ifi ka ne ka ski ka bamenta la fi pang ka dohnud la fi pang ka mensiem la fi sngo khuslai la fi sngo shepting ke jem ke jong fi sngo seer fi sngo ma phim tip ya ge ba ka lawe ka dan na ka mata jong fi sngo ting na ka ba kum kata na kwa ba dong fi kam dan da ka no pat ka jing kai kam dan da ka no pat ka jing shisha ne kam dan da ka wei pat ka jubab like na ka tien jong ublai pada ni sngi na sngo dan preng jong fi do men sim ha sngo ya de ba phim dan jing nang jing start Pila le ki exam fi fail bat ya ka ba pila sha nyau ben pila sha kren ben pi persang hi ban pule ki kot rei kamrung ke jabing ke jong phim sngo bang hi ru ban pule kot phim sngo tanat hi ru ya ka ba kum kata ban menta pi sa on the matric le ne fi fail pi sa kot ba pila thai pila drop ru wat ya ka jing pule ke jong ban menta pi shumut dur be bang phin chu trei bela le ne ba phin chu le ke no kamrit kamria bat phim tip iru namar kawan kani ke jingsu seer pat phin le kum no anda pila Nongkhryiem phin sa kum no ke ying ka sem bat kum ta kawan ke ba kum kita ki jingmut ha kata ka men sim ke jong fi sngo du men sim fi sngo no liao kata ka dohnud ke jong fi bat phim sngo poi shu ld sha ru let's say fila feel don't apply jong fi feel like a business fi feel like a family ke jong fi feel ha ke jing trei ke jong fi haki kam ki jong pi sha tim sha mai be pila persang men le ka bhatam henrei kita ki bahalor ki mhun nya pi sngo seir yo bi sha be kam no pi sngo seir namar ba la yo sngo ke khana pila yo sngo ru ya kata ka wer nang ni nang tai ba kita ki ba he ki mstanat chu fi ki lamut ban weng kam no ya fi bat ka men sim jong fi ka sngo khuslai ka sngo leng a ka sngo pisa bat ya ka ba phim nang yo thia yo dem shu ban perkhat ya kata pi jauh laga jauh ki umat bat pi yam namar pi sngo seir ya kata ka bangsawan no kwa ba no fi ke ne ke ski ke bamenta la pi ya lamba kum kata ka jing sngo le ne kata ka lenti ka balong kum kata na kwa ba no fi ne ke ski wanom khih khuslai na ka dohnud ke jong pi wanom khih khuslai na ka dohnud ke jong pi don na preng jong pi le se fila yap no ipa iba jupsa iba jupendap la ni mau tau kurim uba PPE utau kurim uba PP juyo ya kata ka jing besa mau de uba trei shitom ude ba trei bakta ba pi Shillong bi hayeng gum ka kurim ka jo gum taki khon bi dang ya pule menta kan san u klat no kawan ra ka ni ke jing khuslai ka jim ke jofi re kwa ba no fi ke ni ke sngi ke menta wat nom do jing kermen wat nom sngo khuslai ru kwa ba no fi ke ni ke sngi bo blai bangi shakri ude ublai ubalong ukpa jong kita ki khon sweat bo nong bishar jong ka riu kan thai habong nong bishar ka mot ublei un le hok ye phi namar de nong bishar uba hok ba bong nong bishar ka mot kumu nong bishar un ai ya kata ka hok ka ba dei a ka jong phi ba nge bo ublei de tang ublei ubalong nong bishar de ukpa ru jong phi uba beneng ki sim ying ki bam juat ki bam jubet ki baher sini syatai utrai pen biang iki na dong syadong kanutam ya pi lei lada pi de gi khon ge jang o lada fila anget ya o lada fila shania o balada fi ri hagi jingkular gi jong blai ngakwa banong i fi pinum do ja pinum do jingker khu hagi jim ge jong pi pinum thia thangan shi sngiru namarune ublei ubabsa iya kita gi simyeng kibam ju bet nani kibam ju at bat kibadir tang arpisa kibatat kano tam ya pilai bau blai ulashna daga kti ke jong ye kita ki sim usu hukum bat usu kren bat kilalong ya pi udashna dalaga jong ke kti
bau dah shna haga dur ke jin sriem ke jong bat kan mau ye ne ka we ba pilong kham kordor ban ye ki ki baro ye ka bau bleu la penlong si penlong ye ki henry ya pi udah tau bau dah tau ban ye sriem bat haga dur jong ka ba mot ba pinlong kita ki ba khong ye nor pi ki khon ke jong kwa hiru ya ka ba fin khong kpa pinlong kuma ukpa ba beneng tading ta la pi don kum kata ka jat jing sngo ka ni ka sngi ke momenta ba pi sung do man sim ba pi sngo rit man sim pi sngo ba kata ka lawe jong pi ka de ka badum ka lawe ke jong pi sngo ba pim poi shi ru pi la persang man apply kam government ri pim yo ru menta kwa banong ifi la da pim yo ya ka ba kum kata ngakwa banong ifi ba blade la de pen kre lu paru ya ka ba kraw na ka benta ka gm ke jong pi tang ka we ka ba pi hab ban le ba kata ka long ba fin shakri yo blai ba fin chania yo ne blai ba fin nget au ne blai ya ka ba fin it lut ya la diru hau ne blai ba ya ka ba fin ko ngo ya ka tien ke jong blai sedang ban puli ka tien ke jong blai ba fi snow ya ka tien nget ka ne ka tien ka babel ka kren ya ka ta ba blai sin bo la kren ula kren ba sin bo la kular ya ka tien ka bo la kren un le ba ba dia kata ka bo la kular un pendap ba ya ka gm ke jong fi Pada fidei ki khon ke jong blai. Kwa benong ye fi. Wong ye ni ka kentien da ka ba kerku ngan kerku ye fi. Da ka ba penroi ngan penroi ye fi. Ngan pelong ye fi ka khih om ka tedong. Ngan pelong tat ye fi. Ubah jrong om ubah hapo. Barwang pinlong kita kinong ai keliang. Pinomlong kita kinong shim keliang. Wa finalong ke jingker khu. Ya ki babon. Maka khin jublai ka ong na maru fila itu ya ka kerteng ke jong blai. Và phi lại thu yêu blay bầu đều ấy, và phi lại thu yêu bầu đều pa trong phi bảo bên anh, và phi lại thu yêu là đi và phi đi kỳ khôn cái chỗ, blay ong cái tàng ngăn cái tiêu sẽ rong cái phi. Tại đây ta cái GM cái trong phi cái đòn bị cái promotion, blay udang pen up ya cái này cái promotion, cái GM cái trong phi nom sa cốt sa kum jo, nom long sa kum jo, là phi lại ya chỉ sa bật utrai cái GM have im mình phải số ba yêu blay. Ka babel ka ong kata haba pi pen so ba ye la dia oblay ka bot haba pen so ba ye oblay un ai ka jingkwa ka dohnud ka jong pi ba pendap ye ka jing perkhat jong pi baro baruang ye ka ni ka wai da le ru ngam klet ye ta ka jing ai ngo thang ka ba pi ai shanga ba ye ta ka jing knya ka ba pi ai hala ka sngi shanga utra unum klet ye ka ei ka ba pi le na ka manta jong unum klet da le ru ka no pi la le hok ye klet de lele ru kan no pen sngob hai klet de lele ru la fi shakri shi shai ba la fi la shania shai klet ya fi ai ke jingkwa ka dohnud ke jong fi ong ke tien ke jong blai na ka sam lai punyo de khot basao ban na ka sam ka ar pho ke khot basao ka ong ai me ke jingkwa ka dohnud jong me bo pendap ye ke jing perkhat jong me baro bangin le risa ke jing penim jong me Baraga kerteng ublay jong ingin si ya kalama tu try pendap ya ke jingkerpat jong me baro kababel ka ong ya kata ngin le risa ga jing penim ga jong me uta ubadan how try uday ubriu ubarisa ubriu ba kemen ubriu ba pu samerke ubriu badan ya ke jingkermen ule risa man laga sngi na mar utip ba udan ha ga liang jo nong job ule risa na maruyo i ya ka jing job kabadon hakmat jong bat hang tar un si ya ka lama ka ba kren si sin bala si lama ka pen i ka thau fila kong ka ni fila dap job ya ka ta ka jaka jong ka jing ele ba ding tai kwa ba dong e fi de u kong ka ra phim de u victim fi de u victor nga kwa ba dong e phim de u brio uban sha pen rem hen rei fikin mau ke ni bo bleu la pen ksan ya fi film dei ubreu uba don ha ka jingdo jingkermen la ni uban kut no ya kata ka jingkermen rei bleu la bo ya ka jingkermen ya ka lawai na ka mata jong fi pa ka lawai ke jong fi ka de ka lawai ka ba best palat ka ba internet palat ka ba crowd palat bat ka ba bleu le ka jim jong fi em ka dei ka ba un le da ka ba platam un bleu jing u de bleu ba mayan un le da ka bor mayan ka jong un le da ka bor ka jingla ka jong tadi ta wat ju do men sim wala don way breu ha babel uba kerteng Joshua anda ba la IT no ya ka kam ko munong yalam usngau khna apalat bu usngau seir usngau ma
namar usngau yang di ba umla upat long experience kasur ke jong blai kalawan hau ba kala ong kum ne kwa an pule ke ni ke pon Joshua kal nong ban neng kong ka khot ban riu u blai ong kum ne Joshua ong pen klan ba pen slur bhai la di namar men pen yo benta hau ni upat ba ya ka ri ka bangla smai hagi pa jong me ban ai ki tang men long ba klan ba ro slur bha ba mela ban sumar ban le kat ba ya ka hukum baro ya ka ba Moses usyakri jonga ula hukum ya me wat pai no shekamon lemni shekadiang ba men yo man bha kat shaba milet wat ai ba kene ka kitab ka hukum kan jano nak shintur jong me henrei men ye perkhat ya ka senyasngi khnang ba men yo ban le kat ba kum ya ka bala tho aka naba kum tamen roy halaga lenti bat kum tamen man bha hatu ngam shimla hukum ya me tolong uba klan bat uba shlur bha wat ting lemni wat kiu namar utrai uba blai jong me udon rengkat bat me kat shaba melai utrai wang ye piru kum wang yu Joshua tu pen klan bat tolong shlur namar ngan ai ya pi ya ka jing job aga jing im ga jong fi tambatang ga wei wat pai shakaman wat pai shakadiang ban shakri ki wei pat ki blai le ban pai pat shaki wei pat ki an ki hukum ban pai pat shaki wei pat ki jing batai henre ba phin yai ne ha ga tien ka jong blai ya ka ba phin ko ngo bat ya ka ba phin perkhat ru ya ka ni ka tien senyas ni ba blai la dap kula re ka ta wong phin man bha phin kharoi ban ga ngai ru phin long ki breu ki ba sai so ha ga jing em ge jong fi namar utau blai ubalong unong karku udai ukpa jong fi la ukpa jong fi udai burus pa ngatep finum duk lano ru la ukpa jong fi udai badan ba em da lele ru finum kardo aga gm ge jong fi la fi em man pensong ubhai utau ukpa kumba ukpa usin ai lo jong kun ba shakri u blai ong ngar ni isin ai ken kita gi ba shakri nga kumta phin pai ba finito ya kita ki syakri na kita ki bam syakri na utau bahok ba na utau bamman kata ri ketien ke jong blai syakri utrai la fim 4 Julai jaseng sedang melek jaseng no la fim 4 Ju pule ke Bible sedang ban pule no la fim 4 Ju duai sedang ban duai no la fim 4 Ju mlin ban em kalenti ke babet sedang ban em no la fia ya kalenti ke bakenriang sedang ban pen bet no la ba himlin man pai she kaman she kadiang la biang ga to pet no show Jesus Christ pet no shau khmet yi khmat show khon lang brat jong blai pet she kata ka jaka ka ba udan she kata ka jaka ka ba u shong ba kata ka de ga beneng kan ai ba ga jingmut ka jong pi kan brai tangi ki jong blai kan tat yi ga prathai yale yo saitan te un phet yap na pi ong ka tin ga jong blai to fin yale persha yo saitan ma ga kwa ba nong fi la fi pensong bha yo blai phini ba ka promotion kala ap e ga gm ga jong fi lamda kum ta fin sa kut sa kum ju shi kum ju predek shi predek kanum dan ka promotion na ga wei ga jing e shi ga wei ga jing e na ga wei ga jing do shi ga wei pa ga jing do na ga wei ga jing her shi ga wei pa ga jing her hen rai to ai ba ma phi phin pensong bha yo trai ga ni ga sngi kwa ban duai nam ta jong phi ba ngai kum trai lo kulari Joshua ukulari phir o ga ni ga sngi kung bagtien jo blai kala kular ha babon ki bantai ka bangala pule kan urlong bai kan ja bai ka gm bu jong fi im ban shakri yotra ngin dwai ngani ka por ka manta try ngdwai nam tani ki khon jame ki ba do man siem ngdwai na ka banta jong phi ki ba sngo ting ki ba sngo kyo ba don na pning jong fi ka ni ka sngi nga sngo ba phi ong yala di mdan ba sngo tho yanga ngam don jing nang jing start ngam don ka kam ka jam ka ba biang ngam yu ba ta ka lawai kan long ka ba pranai nga kran ye fi ka teng ka jong Jesu la da fila anget aga ktien ka jong blai bala da fi sedang ban syakri yu blai na do man ta ka sngi ban syakri yu Jesus Christ ba utrai ong ngan kar khu ye fi ngan pen roi ye fi ki jinge ki la ban don ri ta ki jinge pin job na ka sngi sha ka sngi ba fin yo le risa ka ta ka jing penem ba de ka ba fin yo ban se ya ka lama jong ka jing job ha ki area jong ka jinge le baro ka gm ka jong fi utrai ong an ai fi ru ya ta ka jing kremen ba de ka lawai wat khih khuslai ngala tep manganam ta jong fi
syakri yau trai ba fini ba kata ka jing le minat ke jong fi ba kata ka jing 3 minat jong fi ka nom long le na ai ha khmat jong blai man karhai man laga sngi ha ka kam ke jong blai ka jing 3 minat jong fi ka nom long le na ai ong ka tien ke jong blai mangda nget utran ka khui fi nom ta ka sngi ino ya ki parlok ki ba kejap ya ke jing long sim ke jong fi ki ba pen pa ya fi shakani ka perthai ino ya kata ka jaka ka ba fi dan ba kita ki breu ki ba wan ra jing tim ya ke jing im ke jong fi ino ya kata ka jaka ya ka ba blai sngo bha ya fi ino ya kata ki jing le ya ka ba try usngau si na ka bantai jong fi ino ya ka ba kum kita sedang ban wan shaka jaka jong jing shakri sedang ban wan shaka jing mani sedang ban wan shaka jing ro ka jing mani blai ban sha skor ka tin jong blai let shaka yeng ka jong try wan rung shaka yeng ka jong try hallelujah mga ngai utry un kar khu ya fi blai un kar khu hallelujah ka teng jong jisu amen amen bala da phim don jaseng malek chino wan shene ke jaka sha potternet ngi don jaseng be yang ne ha ka sngi balang batru ha ka sngi ublai sngi balang por sausteng sngi ublai por san baje wan ngi comment ngi shat ngi ro ngi mani utry in kerkhu ya ka kerteng ke jong blai fi sngo ka tin jong blai fi yo ke jing dwai ki ba kerpang na gam ta ki jing don kam ki jong fi ni khat sngo bha ya fi ru sha ka counseling le ne sha ka ba fi yo ban ya kren marmet pila wan ru sha ne ru sngi ba ar hado ka sngi sa jan ru ka por khat we be jim step ya fi yo ke jing dwai ba fi yo ru ya ke jing slok na ka tin ke jong blai blai kerkhu ya fi pang fi tom fi sngo jinjar fi sngo kut lat kut lenti pila ban wan ngi ne kendo ya fi ni ai khnang ye ka por ke jongi ya ka bangin skap ye jing don kam ke jong fi ya ka bangin ye le lang shau blai ke jing duai blai kar khui fi khu blai shibon long bala kar khui ka teng jong trai pi ru fin long ki bala kar khu blai shibon amen